Hakashipho tarik rumpang arja arpoi, kawe kayeng kabadon hakashinong maulan ray, kalasya bam do khoj hakading kabashirkay, kablapan kala de paylut yaka. Hakani kayeng ladon ki armut ki shitemen, ki berang yothia hakajing jat thai jong kamiet, barkani kading kamshim la eno wat ikini ki minsim jong kini baro arngot. Kabakam skosan shu kalong bakani ka jingja kala pelong khon sweat pat ye kilai ngut ki shipara ki bakentup ye Brandon Arsnem kerta Elizabeth Kalaisnem bat i Jonathan Khar Umnoid Khat Waisnem kerta kani ka jingja kala pelong pat ye kami e jongkini ki shipara ikong Anat Harisia Khar Umnoid Prapu Prasnem kerta ban shimti no yaki bat ban ri ban sumar ya baro lai ngut Wara preng kijing ki baila kit lupa hala kijing hindai da kijing bat kijing kit kli ila ribat sumari ki bat penhe pensan ki kabasa yi kasiam kabasa nda la yo ro nei pa la yo ni ki khan te ka ple krat ka ngop hakata kijing sinjar longam jep ni tamo biang surengi ke ba ngasim no ikini kikun ngari la du dingka ngala rihi namar balai ke litre ke ba ka pembiang da hadin kamla su ben pembiang ya kata ka ba kala ya bun ka ba syong ya ka balai tre kum ta mo ingi tup ya kata ka tingja jong kita ya siamo nila no igini ki pa ba ki kun baro arungot tengah tu bahaya tu syong hebat ngala du dang red adu kat mentaro utip sengi une bahaya tip sengi pelan te dah dia no tu pan tengah simno ngam cut tip cut ko ngam dan bam haying ngai ka bam ngai tara kau ra kat badan dan badan ngai makin ya bam si syong tang ro chania bam yol bala bam yol smi ten le anak kum non ta ngam tip cut la ka jingja jong kita ro ngam tip mo bakaja ka taru ngam tip ira tip kia le yu nak e ka daw bakai ing ro ngam tip Dai bori beret barkijing ki babon ini me ilashna biang ikan kayeng tang bakin yo banri na kasngi bar uslam hindai haba pek kalong ke ka ba isang sot bar isen habaya kan kayeng lashna barka tang diki siej barki plastik tang bakin yori bathia hakajing kriat jong kamin kajing kia kalong mata ki so kini kun bagi la kun swat mo kidang red bapli mo kidang habon kajing lut de ba te ka we ka de tang kajing duna jong kan kayeng te so ngi na yang rom dan ki ba nang bastan lebih peladuk ke kami te ngi ki kun ngi duk ni jenjar lem kumju namar ngi yo bani school ka papura ngali ngam dan jing nang jing start ngam dan kam de school te de tang na ka jing is ai ublei pad u la khan na i pade bangan long kata ka ba ublei u la pung kubor bangan duai na kam ta ki papang ki basitam tang na menta ini ba ai kensau mo jeng ai ngok jang ki bawan bisa badwai teng ayo pelang apan thet ya kan ni ka bam ka di kan ni ka yeng badengi sina kam ni sen rob lang kum ni sipara ni tre lang ni tenun lang kat bang yo ya bam lang te dadang adu nanga nga ai lagi ong na ka para khadu na do na ka khadu na nanga te namar ngim dan hi bana khamat na nangi Wara preng kini kijing hindai dang don pat kinong Samaria kibabha kibayo ke ke bakani ke longyeng kamat kani kadai ke Nipco Christmas Celebration Committee. Ke Nipco Christmas Celebration Committee hadin bakla yo kani kala shiwi karai ban pensionai kani ke longyeng da ka yeng ka bathamai. Bat ya kani ke yeng la IT ka kharwai tarik ukala lingkot menta kasnem. Kukun uong syapingan wan hatu pen pedang yanga tu ai ke yang jing i jong pi jing i nyala ukbang Haga jing sisya ngimdon jingmut mentau senaman senayeng namar kini kikam kendram kikam pertai mau barkai fitab hi
Ndai kali ja rengkat Biden iwe iba debit na po ka office custom ila phone ni kong bare apa office jungi bakadan katakwe ka yeng hamolon rei belajar ke jingja sosi mencap senam hubunai bahar sebut kong tanah kalian community ngelewan pet igni ka yeng bat abang ila i igni ka yeng bakalong kumne pin pet nabar kai ibiang darung hapo te kabun gi jing duna mo tengi na kalian community ngila syong meeting habang ngila perkat sani ba habun kiliang bat ngila sime koi karai nam takini ki khon argon kiba iladu no ikimi kiba ta halor bangi dan kata kajing senai gini ki khun swat armut ngila sime karai man sinai gini ki yeng tin nakaliang asinong ngakan tu yapi ki mina misan ki don ki basa shabai ki don ki basa anongra ba pin betin ya kini ki khun ki khna ba kin im haka kor ka burom namar ba watla nginum dai tho than ki ai ka balaja ya ki kimi ki pa ringi kimi lenti ba takajing betin jong pi kimi ye ki mina misan kini ki khun kin salong ki babet ki babyang ban yedon rengkat ka imlang salang Kani ka yeng ka bangila pensna na ka benta jong pi kade ka jing ai na ublay lang bang ki briu ni kwa ba pin kan mau ba wat la da kade ka e ba pi yo ai ya kani ka yeng na thao da ka pisa ba ki wei pat ki la ka mai da ka hop ba da ka batri sitom ti ka jing ne khuit ru kam de tang na ka benta ki badon ba em ki barispa ki badon bon ki shakri ki nong trai kum ki khasi ngakarmen ba pin tengkai ya ka kum ka jing ai ngo bha jong hi happy pin sumar su kher ya ka pin ne khuit pin ne su ba bat kan long ka yeng ka long ka yeng long sem jong pi kan long ka baklan bat met bat min sim kan mau na ka benta kan ga yeng ko trai yai mi e jong kan ga yeng barengkat kini ki khon kseu barot laingot ki khon jong i belenda bat u Michael ki bla let no ashwa jong hi kan mau ye kini ki khon ha ka jing ko jing khya ko trai jisu ai ha ki ka jing start ru ha ka jing long min sim kenang san ha ka met bat kenang san ru ha ka jing im ka bat tip riu tip le ba kanya ha ka lenti ka ba dei bat ka man ka jong me try be it but be snay ayungin ong akmat jong me ni ai tang ka ngu bat ka burom ba ka chingero ya me bangidang yo iki shakri ke ba kodor ke ba kan maulam na ka benta ke ba duk bat ke ba shitom Habdeng jenjar kaduk kathan hang no kin shem jing kmen kat ni jing e per thei ki ban na phi kin yo jing tien jingu jing yam jong pi mit ngi sha nga ki kiu klem pot ju ba ngai man ta kas ngi bad baros ngi ban bu Jing su da lim wat lim biang sir nghiêu ki jing jin jang ha ka su da lim wat lim biang sang ti jong pi ki pa kat lia ki jing le pa le spun ngim la ban siêu kel liang biang kang ma jing man bla ho lay on perku kelyang habaling khot te pi len ko ni than pi ai jen ba ni long mar wei pi wan ban kdo kanong kelyang phem pa
siêu keliang Pedang kang umat jink men blahon Lay on perku keliang